Shubor na Khlem jong unong san Hima. Kakong Bindas im, kabade kaway na kilong kami na kasnong maulong nong tulo, Ribhoy District, Kabalapaw House Nembalalet, Halor Bandawa nagbenta kajingpen baha ya kasurok umden shedu surok nongpo Snapur, da kabasyong Shah Thngan. Ha kakat santrik ubanay jiliw arhajar apun riw, kalawan shedu lat rambay ban ay Jingkyrshan yu nong yalam, kajantia coal owner miners and suppliers workers association, Jcomswa persya eka sorkar, da kabasyong Shah Thngan, bandawa wanra biang ya kajingpentrei ti doyong ha rilum jantia. Ha kani kesni ya kakong Bindas lawan ban senran lang da kakong IT lin manar na kasnong pala. Haba ay jingkren ha kani kesni kakong Bindas kalaong ba kum kalong kami kasimkya nakbenta kari bat kajal binriw kumta kalawan ban ay Jingkyrshan ya katika kanhun. Kalapan pauru ya Jcomswa haba kayo ya Jingdiaw Jingïakhih. Syuk kalaong bana kadang kajongka kekerpa de kasorkar bakan pinsngap bat jubab no ya Jingdawa kani kakenhun bat kipad ba kenang ba kani Jingshong Shah Thngan kan kut no. Utrai ka mansem ubalang utrai jong ka balang bat utrai jong gikam ubalang unong tau jong ka beneng bat unong tau ya ka kendel melong utrai jong itrai ngiwan khma jong me kum ka nong pap ka bala jot ka bala rem ngawan ban khot kerpat ya ka kerteng ga jong me ko pa ha ka ne ka madan hang ne ko kanran ha ka banga kum ka shakri ka jong me ngawan hang ne ko pa be ban ai ka Jingkyrshan ban ai man sim yo ne shakri u jong me u bala pha ya la ka jong ga jingyam ga jong u na ka banta ka imlang ka salang na ka banta ka jing man toy uduk usuk urang liu juki atrai bau blai ngatip hang ne baka jui shakri para briu ka dei ka jui shakri ya meu blai ba yem ba blai ba shisha melang u blai jong i trai u bom jui no yang i ki par baro jong ga jui yem ga jong atrai ngadu wai khama jong me ai ba kata ga jing thmu ka jong ki kan long ka ba job thiau ko kan ran yalam ma me ha khama kin but na den ngi kermen scam kin poisha ka thong nang is ne ka ba nang kar khu ya ka jing em ga jong i baro ba nga kar patru ya me ablay nang jong i ne ka district hang ne ko kan ran ba is ne ban pas yaw ya ki do man sem mo jong me bakin wan ai ka Jingkyrshan lam yu shakri u jong me baka jing tali ka long ka bor trai ngi su thu ya kata namar kata ngi don kam ya me ba men pen su thu ma me namar ngi ki priu ko kan ran ngi sya ya lam bakla ha ki e ka ne ka por jan men ha ka banang kong ngamla Khlem da pau ya ka Jcomswa nang kong yaw blai ha ka ba ula don rengkat bat ngana du bangami na ying na sam ga jonga ha du bangala poi hapo jonga ne ka shnong ka jaka ka jong phi ka ba phi dan u blai ula ya lam len tianga da ka ba ngala poi suk Khlem ka no ka jingja ha ka len ti yat ka jonga ha ka ne ka por ha bangawan hang ne ngayo i ya ki dur khman ki jong phi iwei pa iwei ki badap da ka Jcomswa si ka jingdiaw man sim jong phi ka pen pau ha ki shalang mat ki jong phi phim da don kam ban kren ne ya thu yanga ka no ka long ka bas ngau si ha bangawan hang ne nga Khlem wan da ka jingkmen nga Khlem wan da ka no ka Jcomswa hanrei nga wan hang ne da ka jingshim khia da ka Jingkyakhih kum ka long kami ka badon shisha ka Jingkyakhih na ka banta ka ribat ka jait benriu ka jongi lada ngi kum ki long kami ngim shim ya ka Jingkyakhih na ka banta ka ribat ka jait ka benriu ka jongi sha e ka lawe ki khun ki kiti ki jongi ti hakan ya ka por habangawan hang ne ngayo i ya ine iba ibadai presiden jongane Jcomswa mo ti habangayo i hang ne nga kan mau ya ki por ki banga nga le Shah Thngan hapo additional secretariat hang te hapo shillong ha ka banga ru nga don hapdeng ka jing tlot ka ba nga ngam das ngutu briu shu ha ka to ka por kum ka kan thei henrei ka kti ka jong blai kam sham le no yanga nadu basdang hadu bakut jong ka jing Shah Thngan ka jonga dei leng ba ki jing duai ka bari jong no ki ba penduai lem yanga nagi de pay nagi kamra shet ja ki jongki ki duai
ki jau mat ki long kemi ki temen syada ki ba penduai na benta jonga ki ba pha ki video ki ba pher hanga ngayo I bat ngai khoblei ke jing khoblei ke bakar pang na ka benta ki tu ki nong duai ki bakar sian yang Khlem dawan henrei ki shu duai lengba ka jing yo I jong ki ha ki social media te ha kan ka por nga kan maulud ya ki banga ngala dep ya ka banga ngala dep man ha banga wan pet ya iba hadukat no ka mensim ka jonga ka snosi ka thang ha banga yo I ngasen I hadukat ta bat nga penpauru ka jing ngau khia hadu kata de na kata kadau banga ngawan marwe nang te na pori boy district ban wan ai ka Jingkyrshan kakti ka diang kakti ka mon ha ka ni ka association jompi ba ka ni ka jing ya le jompi kan nomlong ka baset ai nga krimen scam lengba ki jing duai ki jongi haublei ublei un pasiau hagi do not jong ki nong yalam jong ka sarkar Meghalaya bakan pensngau bakin pensngap no ya kini ki mat dawa jong ka ka association jong pi ba kin pli shi sundan bat kin ai shi sundan ya ka jing tho ha ka ti jong president jong pi bakin pli no ya ka jing ti du yong kumbaka association jong pi ka dawa ya kata Nakaliang jonga kum ka long kami nga kerpat jur ya kinong yalam jong ka sarkar nadu UCM deputy CM baro ki minister ki basyong syuki ki jongi ha ka burom ka basbun jong pi nga wan ban kerpat ya pi ha kan nekasni ba pin sngo ba ban pen snap no ya kan ka jing dawa jong kan ka association ban plino shisn don ya uduyong kanang ba kaneka association kan withdraw ya kaneka hunger strike jongki ha kaneka madan ha kaneka shnong hangne halat rambai na kaliang jonga nga kerpat ya pisa shisin to ai baki skor ki jongpi kan yo sngiau ya ka jing dawa jongi kum ki pat ba to ai baka do nut ka jongpi kan pendem lem ya ki khmat ki jongpi hangi ki pat ba namar ngi ki pat ba ngidon kam bandawa ya ka hok ka jongi ngiyo I shisha ya kata ka jing kerdu kam ka jing kerdu jam hai kini kisni ka jing hiran ha ka yo ka kot hapo ka ri hapo ka jella ka jongi baro ka we ka jella ka jongi dei lengba ka bakum kine ki jing khanglat ki jong ka sarkar ban ai ya kini ki ba ki kam ki bangi ngitre ha ki por men suang akan mau ka por ka banga gadang kena ngawan hang ne halat rembai ha clear yat ngalawan ha kitu ki por ke bangadang kena ngayo I sau dong sau kun ka ne ka snong ki bakamai ki bakaji ki ya kemen ki ya ngau bhana mar ki yo ban kamai ki yo ban kamai da kamar khendeu ka bau bleu la ais ngau bha ha po ka snong ka thau ka jongki ngas ngau tenan ngas ngau kemen ha kitu ki por bangayo I kata ka jing pahu pahai ngi na bhoi ngi ong hangte ha po jantia ki ya rius pa bhagi breu na mar balei na mar ba kiya pahu ya kata ka mar khandeu ka ba ublei la is ngoba tang hajaka jong ki omdei kum hajaka jong I hari bhoi ngiyo I shisha dawan kinong jantia hangte ha pori bhoi ngiyo I ba philong ki priu ki ba biet ki ba biang ha gayo ka kon hinrei menta dangel awan pade kane haju shi haju bat kanang nang hiar arsud namar kata ngidon shisha kata ka jing sneu khia na ka banta kane ka jing sha Thngan ka jongpi ka jing dawa ka jongpi na ka sarkar ngi kuwa shisha ba ka sarkar kan ailat ya phisa shisin ba phin ka mai suk da ka hok da ka sep ka snam ka jongpi om ba kum hagine kisni ngila poi ki khna sanai jungi ngila poi hagi kam da ka hagi kam ki ba omlong shu ban ya kren na po jantia ngi yo sneu lai pheu junga kita ki kam ki ba bompat juja hagi pormen shua ki la ja khot menta de na mar ba kine ken ki dau ha ka ba kerdu kam kerdu jam kim pense ban le ban so ban thom ya ka sang bat kama kim pense ban le ya ka no ka kam ka balong persya na ka benta ka imlang ka salang kari bat ka jat ban riu jongi na mar ka tangi kerpat sa sen ya ka sarkar ba phin ngau ba ban pan ngam no ya ka ne ka mat dawa jong ka ne ka association hapo jong ka ne ka lat rambai
banang nesha kaman ngi kermen skam banadu kane kasni ba ka sarkar kan pansngap lang ba kane ki khubor ki ba mi ha kane kasni na kalian jonga nga kersyan do yap do im ngan sa kersyan beghi kat bom pat kut ya kane ka hangger stra jongki lada ka sarkar kam pansngap ya ki jing dawa jong ki pat ba na kalian jonga nga kloy ban ai ka Jingkyrshan met bat man sim ya kanika association jong phi na marka tanga kerpat ya ka sarkar bakan pansngap lem ya ki jing dawa jongi kum ki pat ba na mar ngi ki pat ba man la ka sans nem shisen ngi pendep ya la ka jonga kamram ka jongi da ka bangi pendon kam ya ka sham dia ti ka jongi langi longi babit langi longi baduk langi longi bakumno kumno kane ka shamriati ka jongi ka trikam haman laka sans nembat haman laka laisnem ngila jit ya pikum ki nong mi khaman ki ban sandur na ka banta ka ribat ka jaj bandeu jongi to isne lem miangi ki patba ban pensngap ya ka ka bangi ngi kwa namar kata ngi rukum ki patba lada pi kum ka sarkar pimpen snap ya gijing da wajongi ngim ban se ban le persya ya ka sarkar hakan no ka banta tangine ki ktin ke bakhndian khublai shibun khublai shi hajar no